Ni pediang subhaya ki para jor sasisin sakaneka channel kisah ayom. Te paralog sasisin biang inya keren biang siak pang ka election MDC arah jar arfusan. Namar satang kan dia sengi inya nak ban lecap ya keyboard ki jongi haki EVM ban rai ya ka jingjop jong ukur tong jong ki kertong ki banyak kuna kaneka election MDC. Nah kata kadau nah kaneka channel hadon da poi ke election min wan ra ke jing ya keren ya ki mat ki baper laki long jong kano ka party jong kano ki seng san pertai laki long ke yak lakalong kano ka party kabadan hal yang persya lani ke party kabadan hal yang sensyar kumbang laju ong barabor banakan nega channel hikat balain persyang banlong ka channel ka bayang pedeng ya ka ai ka bangi haban yaro ya ka ai ka ban bengin beng badi ka ai ka bangi haban penrem ngin penrem compare la ka long ya kano ka political party te paralog ka bana ya kisni yo iba kana ka election MDC kalanang ya syai ka bana kalian ki candidate di political party kita stay jala ki jong ki nongrim ki manifesto ki tong rekam ki baper ban yo iba haka por election hi waila bika election kala juran ro katinya kan tho na uwai ubreu sha uwai pat kena uwai ke political party sha uwai pat ham lakalong haransan election lane haransan social media te prolog haka nega por ngawan rasa pi ka wai ke jing ya keren sha pang ka party VPP baca pang presiden jaka party VPP iba Arden Mila Basayomoj ka jingnya keren ka bang aku banyak keren wan ra ngane kalong kat kum ka jing syam ka jonga kat kum ka jing yo i ka jonga bat kat kum kata ka jing perkhat ka jonga la se phila ban om yahap dani phila ban yahap ru lagi ka por tangga weng ka ban ong la fis ngau yahap ya ka jing keren ka jonga la fis ngau ya dei la fis ngau bakalong ka badai share sakit para lok jongpi bala da fis ngau bakam yahap nane kam ya dei kalong la ka jong karukom bila ban komen support juga nego video kanang ba nakali jong ngaro kan paji ki komen siopi ban ngan la pat ban pendek ya kata kacing perkhat ka jonga ya kacing keren ka jonga andang apeni haka waipat ka video da perlu kan nego por kata kacing keren ka bang aku ban keren ka ban pas jing bulang tapi iwei pa iwei ki paralog ki baju ajing kersian ya kan ka channel kalong sapang kidau balai pakai pajba ka beri new trap new skum ki ai jing kersan hado kan ya iba Arden Mila Basayomoj pada ka party VVP ka bama i alam kum presiden balai ki youtuber kamtam gitu ki youtuber ki ba ai kubor ki kersan pura ya ka party VVP bat ki ai jing tip pura ya ka party sapang ka party VVP bat ki long ki reporter na ka party VVP balai inya pe akidau na kidau poro kidai kat kum gajing siam ka jonga kat kum gajing seo ka jonga kat kum gajing perkhat ka jonga bat la sekila banyak per na gajing perkhat ka jong pi andre kita gajing ya per pila ban comments hapo jong kane ka video te prolog kumbang ilayo i nado ke election MP arhajar arfusau bagi pat ba ka briu new trap pala 100% kino tabut ki ai ke jingsannya ya ka party VPP balarang pai sakana ke election MDC ru imat kala ban lam satahi namar yo i bah ke jing lang jo ke party VPP yo i baki pajba kiam ni pajba kia ajing kesan pa kam tam yo i ba sapo jante hills te in supet ka ya kini kidau iba la se kini kidau gede kidau ki ba pelong ya ki pajba ban ajing kersan ya ka party VPP haka jing lam jo presiden iba Arden Mila Basayomoj te kamat ka banengkong ka bangakwa banyak keren nang kalong balai ki baki pajba ki ai ka jing sania balai ki pajba ki it ya presiden ka party VVP iba Arden Mila Basayomoj kadai ka jing scam nong rim ka jong i nila sakhi nakawai ka election sa kawai pat hakaba iba Arden iya scam triang ya kanaka clean politics ka jong i alang ipai sa kiwai ke candidate barabor yo iba ki babon hi kata karukom yakun election kata kom campaign ka jongki ka fair na ka we ka election ka we ka we pat haka we ka election ki try kam da ku we ka we ka election ki try kam da ku we ka fair na ka we ka election ka we pat le ba phai pat sa iba Arden Mila Basayomoj
lada ijob lada irem ine hakajuk kan norim layo iya kajing keren kajung i hakapor ba ilaram election ihikaya kipat ba bakin ya ina kata kajing hikai ke ba ilah hikaya ki bakin ya ina kata kajing long ke ba ilah hikaya ki kajing long kata ka clean politics kajung i ikam sin dan ikam kela ya kata ka ideologi kajung i ya kata ka norim ke ba yang kajung i handai iya ina hakajuk kan norim ke ba ilah yang naduk kapor ba isdang banyak kun ya ka election nasi kani kadai we nak daw ko pelong ya ba arden mila ba sayo mo banyo e kersian ka ba pura nak ipat ba hakini kipor kiba mentah tengnya pat ya kani kajing skam nong rim kajong iba arden hakabi ade bat kajing persya BJP anakan mau hak election arah jarkat pra namar ba kipat ba kajilami halayakim pat pediang ya ka BJP ki persya bahai ke BJP dai nak kata kadau bahado menta ni tentang argut ki amare BJP kataru nak jaka ki ba layak lang bat ki we ki jaj benrio ndai nak kata ka nak konstituensi ki ba da kamboni ki hasil nak kita ki ba bon bhag hasil kamut ke BJP kampat job nak kata kadau itu ba ki ba kimpat pediang ya ka BJP hakane ka jelah Meghalaya padahal baki political party ki yo i ya kajing isi BJP ya kajing bom sultanat ki pajba ya ka BJP barabor kiju penting bati yuong ba katai ka parti kadai ka bayadai pralog bat ka BJP katai ka parti kadai ka bayadai pralog bat ka BJP ngadai na konstituensi seorang banyadang kan mausa ya ka kepala jia ka election arah jarkat perah hadu ka por yo sgeu ban yo iyo ya kata ka jing persya bah ki pajba ya ka parti BJP de ki don de ki political party ki basim kabu ban penting ban pensmith ban pen iba katai ka parti ka don tinga dei bat ka parti BJP bat ka parti ka don tinga dei bat ka parti BJP teh kata ka power house na masyarakat prana seorang konstituensi yo iba ka parti PDF kayak hun mar persya bat ka parti UDP bari yo sneu ya kata ka jing pensya jong kino nyalam jong kini ki arti lagi parti kau ka parti ka ong ba ka UDP ka ong ba ka PDF kadai ka badon jing adai bat ka BJP bat nakaling kino yalam juga parti PDF lagi ong bakai UDP kadai ka badon jing adai bat ka parti BJP pat kiya keno iwa pan handai haden tang sumari adap ka election yo iwa kini ki parti baro ar la kalong UDP la kalong PDF baro ar kila ya tahu sarkar langhi bat ka BJP handai apa pai pat sekalian iba ardan mila basay mon ngisutu ba kajing jong iya ka parti HSPDP gitu di poru kadai nak daw baki arut ki amali kata iba Remington tongkar bat iba Samlin malingyan har kapor ilale asna sarkar lang baka BJP bat iba arden namar ba irem har kapor imla ban kontrol ya lagi jong kita ki MLA ki ba yalej ban asna sarkar baka BJP ila no kum presiden juga HS PDP kali kajing long jong ikala pelong pen itu ba ilong ubro was kami kanorim bat i persiasa ya ka BJP la kalong menta haki por ba muswala si kalong haden habot ru kabenta ka baar ka banga kwa banyak keren hakane ka por ka kwa banyak pleu jingmut hakane ka por ka kwa banyak peni jingmut hakane ka por ba balai ki pajba jong ka jela Meghalaya la ne jong ka rikasi bat janji la ne jong ka briu hunjo trep ki bat ki ai jing chania ka parti VPP hapo ka jing alam jong iba arden milo ba sayo mo kumu presiden kadai ka jing seluruh ka jong i nakaliang ka jonga nadu ki por ki ba muswa hadu menta ngampat juyo i ya ubreu ubanut ban keren ya ka jing sisa kumba iba arden milo ba sayo mo inut ban keren kibabun ki keren dasi ki keren ya ka jing sisa rai kim ju keren sa ki keren tang spor menta ki keren da kung wei haden ki keren da kung wei menta ki keren da kung wei la sai ki keren da kung wei pat kum ta ki kala ka jala ka jutang kim juna ka ju kajing keren la ka ju kajing akan nongrim ka jungki anu sa menta ki babun ki nong yalam ki jungi hapa ki dona kaliang persya haka ki dona haka ka seng ki ong ba ka artikel lais panyo fuai ka de ka biang nak menta ka jela Meghalaya ka de ka biang nak rai haden kila don mereka ke parti ong ka bambiang de kan kapan iya ka jing bomlong ne nongrim ka jongki kapan iya ka jing long supen be ya ki pajba ke supen thame ki pajba lekim ne ka jong nongrim handai apa pai pat
Sekalian ba Arden yo iba ilay ubreu ba keren hakajo kanorim. Compare lah idon haka parti UDP, haka parti HCS PDP, pan mentah haka VVP, iya keren ya kata ka artikel laispa nyop hue. Nah kata kata kapan iya kajing long seluruh kajong iban keren ya kajing sisa. Nah lor kita ro iyo iba babor kajing keren. Kimi pertai, ya ki kiba ki jujia haka ne kajela kajong iya haka ne ka briu nyot kajong ki jujia kiwa ikim julu pen keren rei iba Arden ikren ya kijing sisya. Nah kata-kata aku yo iba kal dei upre ubaslur. Ban akan yang kejungar ngom. Mampa yo iyo upre ubaslur badot pen keren ya kijing sisya. Kumbalong iba Arden. Kem dak hain lai job la in election. Kem dak hain lai mano ban dom la ne mano ban isi la ne mano rei ikren ba ya ka ai ka bajia ba ikren ba ya kijing sisya. Kan ya kapelong iki paj ba. Ban sengau ba. Lase ban ai kijing Kristian ya iba yo iba ikren baik yang jisa ide ubreu banut ban keren yang jisa bat ki ai ke Kristian ya ka bentar ka balai ka makwa ban keren hangane kalong balai bagi paj ba ki ai ke Kristian ya ka parti VVP bat ya presiden jong ka parti VVP iba Arden bila saya moj ka bentar ka balai ka makwa ban keren hande ka dei ka jing bom sia pen bet jong ida ka pisah nga super khat marwai ba jilada iba Arden mila pasaya moy ida ibreu iba bi ya kapisah matharai kana gadi kapor ka bamain kamay om desyo tang daki klur daki teli klur ndai daki pau klur ne wa daki spak klur dada ikwa ban kamay namar baki pajba jong ka briu new trap kila ai ka jing Kristian ka bapura kila ai kata ka mensim kila ai ka jing trilang ya ka parti VVP hakanika jela ka jongi haka ne ka briu new trap tada ikwa ban kamai pisa ngaju perkhat bah isuk ban yo daki phoklur ne wa daki spak kluru yang baki tiket MDC lagi phai sikiwai ki parti la kalong sika parti kongres parti NPP bat kiwai ki parti ru yo iba para bor ha baki ai tiket kajing don dik mulai kajing don spak jong beri ka wai ki mat ka baki juh pensiun nurim haka ba ubaham don uham yo tiket bar ubom dadon udu tiket yo iya kata na we election ka we election ndai ba phai pa sana ka parti VVP yo iba kapisa kam trekam ngaju perkhat bajil ada uba Arden udah ubre uba bitisa se kane ka dikapor ka ba usuk ban kamai lang bagi tiket MDC ndai yo iba kam long kumta haka ba yo iba kajijit MDC kia ki kertong juga MDC kam dai ga pensiun rim haka pisal da dai da ga pensiun rim la se kat kum kajing pensiahi jong ka parti maka kada wasim ba une ubreu une u ba Arden mila ba semoj udah ubreu u bombe ya ka pisah lalu kata yo ibai ka ai ka ba keren ikren sa imjus ngam idon sibon kinong yalam hakari khasi laki long kinong yalam seng balang laki long kinong yalam politikal parti ba baper ki keren ya ki sisa habas dang handrai para bor sipor pa gelas ngap jaran ki kelano ese kan ka jian ka daw bagi dai ki breu ki ba be ka pisah ki siap ngap da ka pisah handai lagi pai pa chana ka parti VVP yo isa no ya isa unong yalam yo ka parti VVP yo iba kamlong kumta hadu mentau ya keren ya ki sisa hadu mentau keren ya keren sam da siap ngap baka pisaan na krem dasa pensngap hakiway rewi na hi hakaju kanong rim te paralog na kalian kajungang am dadon sibon ki kentin rai tangkini kijing ya perlu jengmut jua ka election kabang ya keren siapang ka politics inang ya ai jing tim hina kapor inang ya keren na kapor ai ai jengmut baki comments kita kiba kalian kajungar ngalak menjadi jing tibon ki ai bala dapi sengau tenat ya kene ya kum kene jadi video ya kum kene ka video ka bang keren ya ka ai kan orang ka bang keren ya ka ai ka mat ka bang keren laki sengau tenat pila pen pau lang baka comments bala dapi sengau tenaru pila pen pau ya comments dengan bu kajing kerpat ya pi bas ngupaban kiar pan ang kintin sneu lan kintin si tin sang namar comment section om datang ma pi marwai ubapet baru ki paj ba ki long ki terang ba ki kelung ki kena ki bahaya ki barit ki paj lang kata kadau ko ada kintin si tin sang tin sneu ngupaban kiar ban comment sapo ka video kita ada bisa biang ka waipat ka video ku blai sibon ku blai si hajar ngo